ki pastor ki teman basan ki badan ya kecingkit kli berbek ben kami ya kena balang ki nong penyaj jong kajing sang samla na ka benta jong kena ka youth week hot ngila pois ka bekut jong kena ka sngi ha ka bide bat ka youth week jong ki samla ka balang Chris Sumer Molay wat kumjuru ai kulay ya baro ki bedor kat akan ka por ka benta nadu ki samla isten ka baki ya don katu kat negot akan ka por ka benta ba kajingkran ka balangkot ka bala ong dai masar surman hagan ka janmet tengah dan banong kumuai ba pila ibit balong naki chief gas kiban ya don benta nadu ka sedang bar kumjuru akan ka sngi jong ka bekut ai kublai kerpang ki ki samla rang ba ki longmi longpa ki samla bar khep ki bret ru kumju te ngayang hang ne kawai kaban ai kum kawai ke jingkran kaban lengkot bang aku abanong baradu ka sedang jong kene ka opening ceremony nadu ka sngi nengkong ha ka baladep ngalayo i ya ke jeror kat ka jong blai hapi ki samla ka balang ke badan ha ka jaga banang tang against camp hakine ki kisngi ki baladep hakaba ki samla hila yo yashibun ki activities against camp ba dona bedang jongpi ke ba hila yo benen akai ki amrusling ke ba pende bai kiksa against camp hila yo ya kata banang tang against camp ba hi dona bedang jongpi ke bala yo ya ka jingshot ya ka jingroi ba kumjuru ya kiwai lese kiba pen samarki bat hakju kapor kilong ki badon jingmut te ya kiba kum kine ki benta ngakwa bandong ngepi kisamla bakade kapor ka jong pi kabai kai ka ba pi bile ngakwa wan pen kan mau nak tin ka jong lain bala kadai ya kita kiba ngala dep jar kerteng lade kiwai kiba ngam syam latip ru sekiwi benta ka ba pi bile ai baka jingle ka jong pi kan long ya ka shiti ka jong amsel pol si kinong koren kan long ka ba shipeu bat kan khot ba khat lai ka ba ong le ik baro ya ka ban pendon borom ya ulai le ik baro ya ka ban pendon borom ya ulai nges kam haki competition jong ka jingroi nges kam adana ben jong pi ki ba la ong hakaman simba ngila rem dan bedang cepi ong ba ong ngi tinggal job nak kata kadau ngai go yo boleh baki don ki samla ki balai ke jirwai menne men sngi nak kadau baki ladei kinong job langka lese don bedang cepi haki game haki activities ki ba per ka ba pila le kala ablong ba phim sem la poi sa ka thong lese pila bano ka men sim ba pila du no ek prize no te re kai ka bang kwa banong ha ka ne ka por ka ba mata kaba pi job bar kaba pi rem ha kana ka youth week ka jong pi kaba pi don kadai tang ha kana ka tayo ba phim dan kam bane bisni phim dan kam dan da ka wi pat ka men sim ha ka jing rem lane ka jing sarong ha ka job hering ko abanong bana ka benta jong ki samla ki bala job ha ki activities ki ba per ngesgo banong ba ai ngo yo boleh babidon lara bi job hak barwai de ba ublai wa ya fi ya urendang ubabit ubabiang bad ki jingmut yang ki jingwai ka ba fi ai ki de ki babit babiang ka kum ki judge ka ba ki la bishar benia ai ngo yo try bad la ka benta ki bala rem no la ne ki bom se bala poi se ka thong ha ka jingwai ki jing pi ha ki skate ha ki no ki benta ka ba fi sim benta ha ka ne ka yut we ngan se ong ya fi baka ka jingmut ka ba fi don ka ben sim ba fi rem kadai tangka kentin hari nak kalang juga aku chief gas jong pi bai dalang hari kesngi dong ba pila job balai ngong ma pila job kadau kolong ya ki jong pi la penan kam mentah bro istayo nak beta ka burom ka jong lai ya ka sentur ka pila sim mentah ki jingroi kala abang ma pirem hari ka sentur ka jong pi kala ya thu ya ka kerteng ka jong trai lese kala abang ba ki jat pila penut por ka men bat man sim ka jong pi hari phim sim na poi ka thong hari ngane tho ya pi baki ki jat ki jong pi ka ba pi sim benta kala pendon burom ya ka kerteng ka jong try jong Jesus Christ
Bat kumta iki baru kebapi bile kadai kebala pendan buram jawab lay. Ngais kembaro ki samla ke la ladat kata kejurai ke ong no. I reach up high, I touch the ground. I stamp my feet and I turn around. Amut bang abo ngaken ti isya jrong nang tanga ngapai pendan kata ada jengmut kejurai. Natasa ke way ke lines jong kata kejurai ke ong no. I jump and dance. Kamut ngaken ti isya jrong bat ngasyan. With all my mind. Kamut barok ka jemut khat ke jonga. Natas next lagi kom no. My mind's got funny, but that's all right. I've got to praise the Lord. Amut o mga lasyat ka jemut khat ke jonga lese hakapor ka bangar wai lese ngalalaban sri ha. Lese mdon pe itanat sun pe gadur jonga la pralut sare. Lese kala pralut Lese hakapur ke bang lek kino kiskit lane ki benta ke bang asim benta ki bro ki tanat sui nga namar ba ki beniat juga ki lapau lese ki khmat juga ki laran ngala sri ngalang hare ke jumai ko that's all right kamut kata kalau ko badai compare I've got to praise the Lord kata ada ka jirai ke bang jirai ke jirai yang no ba compare lalaki dur ki dar ki cuma kita ki bar khoi ka bagi bro ki pet kali isu tia. Nih, my mind's got funny. Kamu melapik di sutiai kedur kedar juga. Hari kam lelai, that's all right. Awak kam lelai, mudba ngayok bandero yau try. Te kai ke bapi bile, awak tin ke jong bile. Stis kinong koren kendong basi peu. Bat kat khot ke balai puai kong. Le ya ya ke ban bendon buram yau try. Uhui ubriu, uang lagi ni kentin. Nganom Islam syu ha kena ke pertai. Ngakwa ban keren khadu ya kisamla. Sengap ha kisamla. Wei beri uang menta. Nganom Islam syu ha kena ke pertai. Bat ngakwa ban keren khadu ya kisamla. Ngis kiam kisamla kelas ngap langsung setiru. Tenang ta? Longkum no? Uang kum ya kini kentin. Ngakwa ban keren ya kisamla. Bakin le iki bakin zaman sim. Bat kin ya long ka way, baka jing im, bat ka jing le jongki kan kring lem ya ki way shall crash. Kita kiri ki kentin, ki bo briu ukwa ban keren se ki samla. Oh no, ngakwa ba ki samla kin belut por ha ki bakin zaman sim, kin ya long ka way, ka jing im bat ka jing le ka jongki kan kring lem ya ki way shall crash. Ang ay ba ka jing im bat ka jing le jongki kan kring shall crash. Nangis kan bagi samla mentah kesni lo pois pokot ladang akili ni kirang ba lese kila menang ba oh ki samla jengi po sumer mulen baru si tayau ki yabun lese hakatayau ka banwan lese kin kam duna next lese hadin si benai lese kila kam duna no lese ke jing sirham ngala banong lese kin kam duna su banwan ha ke jing seng samla lane ha ka balang herenge ko abanong kumbau ne bri wang Bangan Islam syua ke percaya. Hari ko aban keren segi samla. Bakin le ik bakin zaman sim. Kin don ko bakin jingmut bat gajing etli. Bat gajing im bat gajing le joki kan kring ya ki wei sha o Chris. Bat banges kam bakin gajing mat gajing pi gajing kemen. Bat ka yut wik hi barok ko wei. Kan long gajing kerku kan desa api. Ba gajing skrib le jong pi kam dei tang ha ka yut wik. Henry kan long ro bala pendap do men sim. Kenang ba Hakisgi wan sawanru kan long kajing bit kajing biang na mata kaburam kajong ublay. Komusif gas hakan kapor ngakwa aban syong daki daki kentin jong kajing kirku ya phi kisamla kabalang Christopher molenhi borok kawai ai bakan ka yut wik kajong phi kan kut na mata kajanmit dak kajing pendap kajong mensim. Bat kini kentin ki bang ngakwa batong phi kilong kumne kit ya kan lengkor kat badang samla temu kijing temu ya kaban penbah watla ka perthei ka don kam ya phi Henry ditang na kabenta ka balang badukres bapin IT kanong biang sajusin kit ya kan lengkor kat badang samla temu ya kijing temu ya kaban penbah Watla ka perthei kadon kam ya phi Henry ditang na kabenta ka balang badukres
bapian IT nagabanta kaburon ko play amen. Thoại nga ai ngủ để cá đôi đôi ba rô tăng ya vi để đem ban nga mani thoại nga ai ngủ để cá đôi đôi ba rô tăng ya vi Nga mani
ubaku Tang mami ubaho Tang mami badai banyo yaro Lawan Ahmad Jongme Lawan Ahmad Jongme Kaburambat namani Tang mami badai banyo yaro Tang mami atwa Ada yang dijemput yang try ngai ngu yang orang Try ngai Banyo yaro Lawan Ahmad